ban pensngau lane ban penken mau yang i kalong yo kumno don na pedeng jongi kibom tip ya ka jingmot jong ka kentin Christmas habaong Christmas kamot ayu namar ka perthei barok ka wei ka pendon kam ya kata ka kentin dene la kalong ye ki balalong Kristan la kalong ye ki bom pat long Kristan barok ya pendon kam ya kata ka kentin ngau kum bakal long ka ketin kasih uduk haru ngau kum badai ketin lajong pareng ro kum ta kamot ayu kana ka kentin Christmas kenang bandang ne syakmat ngidai ban yes ngau tho ya kana ka kentin Christmas pi ka kentin Christmas Chris plus mas kalong Christmas Chris kamot ya uji sukris mas pat kawan na kaktin Latin misa es kaktin Latin baklada penkela ya kata kakentin misa es lane mas syakaktin kasih kamot ka jing le kemen le snobha depan ya soalang menta Chris bat mas Chris kamot Jisu Chris mas kamot ka jing le kemen le snobha dengan ngej bakata kalak syai kamot ka jing le kemen le snobha na ka benta uji su Chris baulawan ban long briu syagan ka perthai ka jing le kemen le snobha jong ngi kiba ngej kiba pediang hau paro si telop ka perthai namar ba ublei ula ai hangi ya ukon ba e jo ban wan syagan ka perthai ban kit ban ba ye ki pop ki jong abat ki jong pi haga jaka badai ban sya sitom haga jaka badai ban sya rai penrem yang abat dia pi ublei ula pha ya lau jong kon uji su Chris ban wan ya ka ban sya naga benta jong abat jong pi tika jingkeli ka bangadon ban bu menta kalong balai piale ayu kini ki kot kudi kini ki balun kan ne ba pia penpur ha do ong tai ro tai ke khilon ka don ang tai balai piale akum ne habaya tho bia mo habaya tho ro piale akum ne hitarai mo sene dang yale akum ne to yo don ba la ban ye tho yang a balai piale akum ne tiya tho mano bas ngau kwa aban ye tho balai ye le agum ne kai gadak to to kata gawe ka jawab kadak jong ka jing pen internet ka jing pen pho pen pheng mo ka jing pen pho pen pheng kadak jong ka jing kemen lada yap berium le em gomne namar bas ngusi mo dan reina haba kemen pat kipau gidak kishin gomne the day namar kata kadau ka Christmas ka day ka por jong ka jing kemen tang ba kam day setiaban kemen perthai yo ba namar ba pun hagen kisngi ba mentalile la sya ya lambakla kumbaong i perlok meneh haga jinga seng banengkong don kibadi kiat ro namar badai ka Christmas ani hada ba kemen badai Christmas tadi dakian kum tam kata kacing kemen ayu ka bakum kata kam dei ka basisha kata kadai ka kacing sim kabu kata mo bakwa bandi kiat te wat ai bakan long kum ta rei mangabat mapi ka jing kemen jongi ka don ha ka dono te ngam snau dan kamban keren sibon bat nganem keren ro sibon namar pemla ban bat lot ban bat jingken mau te lai teli ki ki bangadon ban penken mau habangi ya rakhe ya ka Christmas ngap ha kabening kong ga bangadon ban penken mau lane ban keren hapdeng jongi kalong baka Christmas ka penken mau yangi baka perthei kadon kam ia ka jingsok kan mau ya kata kan ne ka Christmas kapen kan mau yangi baka perthei kadon kam ia ka jingsok pi kalong gabas ngau tenat i rang ba balang iba pule sedang dang dep pen pule yangi nau isaya khandai lenong de khot ban reo
Pi hang tu ngan pule biang sesisin. Ka Bible kong namar hangi lakha ya ukon. La ai ya ukon hangi. Ti ka jing sensyar kan long halor ka terpeng jong o. But on khot ya ka kerteng jong o. U ba pla, u nong sela, u blei ba krau bor, u pa bom jukut, us im jong ka jing sok. Us im jong ka jing sok. Tekan ne ka Christmas ka pen kan mau yangi baka perthei ka don kam ya ka jingsok. Haba ong ka perthei ka mot nadu manga marwe shimet. Mapi marwe shimet. Kilong ying long sam jongi. Kishnong githau jongi. Kari bat ka perthei barok ka wei ngi don kam ya ka jingsok. Ngap ngan ong kumne. Lada dei baka perthei ka don kam ya kaspa ublei on nampa yo konjo on pa da ubri ubala ban penreus pa ban hikai pi kumno ban trei ban business ban yo ban reuspa lada ka perthei ka don kam ya ka ba kijing snow bha jongka lane ka pop kijing thala jongka ublei nam jin dala pa yo konjo henrei namar ublei yo I baka perthei ka don kam ya ka jingsok upa omnisho tang ya ka jingsok henrei upa senon da usim jong ka jingsok ngaku abangin ya kan mau bah ya kata ka jing shisha ba ublei upa senon da usim pi baro si kata habangi le pop persya yo belai lane habangi dang don haga bor jong ka pop haga bor ke jau syaitan udah usim jong ka jingdom tenang udah usim jong ka jing jenjar udah usim jong ka jing kordit udah usim jong ka jing ya kenrom kenram ka jing ya kelumar ka jing ya per jingmot ublei upha ya uji sukres baru ne uji sukres ulang usim jong ka jing sok tile ese ka jing ka jong pi baro kini ki benai ki baladap jong ka nagasnam ar hajar ar bosan lese phim don jing sok hagamen sim jong pi perkhat marway balay nga lang ngapisang ka mensem balay ngam don jing sok ka mensem balay nga khuslay balay kini ki jing balay kini ki jing janjar ublay yo I ka jing don kam jompi ay ngo yo balay bahaka ni kasngi ka khubor ka babha ka long beli ala ka donot jompi ay ba unus jong ka jing sok on rong haga donot ka jompi un syong haga donot un sen syari haga donot jompi usim jong ka jing sok le segi long yeng long sam jompi ki don hapdeng ki jing le segi long yeng long sam jompi ki don hapdeng ki jing pat jing pra le segi long yeng long sam jompi ki don hapdeng ki jing ya per jing mot om ki don jing syong sok hayeng hasam ai ba usim jong ka jing sok un wan hayeng jompi kani kasngi ba penduai banong try jisu ngatep ba medeus jong ka jingsok wan ko try haga yeng jonga ka bom don jingsok setia bat haba men wan ko jingsok kini ki jing jenjar ki kenram kin kenria lot baro kapertai kawat ya ka jingsok balai baya kelumar katne balai baya le thama balai baya shon balai baya khon katne balai baya le iwe namar barok nyawat ya ka jingsok henrei kan mau bahaga jingsok ka basisha kamdei setia namar bangarius pa dengan yo ya ka jingsok kibabon kibriu kibarius pa kibriu kibakordit bad kibacencar ubri ubaduk uperkat ba marway wang ba andang ala arius pa ngan sasuk henrei penban kata kajing sok kamdon te kajing sok kamdon hang noro kajing sok kadon haga donot kajonga bad kajongpi ladangi ladon yosim jong kajing sok tina pedeng jongpi ki reurang ba kibala kham snau tho ba kham tam
na pedeng jong pi ki long kemiro bat gini ki kon samlaro ki bala kham snow tho ba ya ka de ka jing shisha ka banga don ban ong ya pi kalong pila don nem pila pediang nem yau news jong ka jing sok haga donot ka jong pi kambiang ya pi tang ba pin ong ngalong Kristan kambiang ya pi tang ban ong bangala don haga balang ngadon ha kekenduhon che benai kambiang ya pi tang kata Henry pi dei banda pendekna bahaga donot jong pi usyong badu sensyar usim jong ka jing soken te kumta ka jing jong pi kan long ka jing ka ba palei kan long ka jing ka ba kemen kan long ka jing ka ba piai mat ya ka jing jai hapedeng ki jing ki ba pia kendo man la kasngi dei namar kata kadau hau yones kalenong ka bakhat sau ka dikhat ka ba arpunyo ka bible ka yatho yangi u jisu daladehi uang ya ka jing sok jonga nga ai happy nga ino happy ya ka jing sok jonga nga ai happy komba ka perthai ka ai nga ai manga happy u jisu ong manga nga ai ya ka jing sok te mano na pedeng jong pi ki bompat don yos ka jing sok haga donot ki bompat ai ya ka khat sensyar ban sensyar no unus jong ka jing sok lada pim pat le kumta penam la ban yo ya ka jing sok te ka khubor babha hakene ka Christmas kalong baka Christmas ka penken mau yangi baka perthei ka don kam ya ka jingsok ka wat ya ka jingsok bat u blai u ai yos jong ka jingsok ka ba sa menta kalong pen pediang ne pen kentai tang kata ka ba don kam la fi don kam ya ka jingsok belialah ka donot pediang ya ka lada pikan tak ya ka deka jingsok pen namla ban yo nangno na weipat ya ka deka jingsok ka basisha nang ta ka weipat ka jingsisha ka ba arpat kalong kane habangira khe ya ka deka Christmas ka Christmas ka penken mau ro yangi baka perthei ka don kam ya ka jing ka perthei ka don kam ya ka jing ngam tip hang ne ha ka kan hon che banai jong pi hadu kat no ba pi hadu kat no ba pi pararang ba hadu kat no pi parabanget hadu kat no pi hasnong hatau pi iwe klam ka jing ngin nam la ban tei ngin nam la ban yeng ngin nam la ban ya chaprang ka perthei ka dap de ka jing yashon ka perthei ka dap de ka jing ya bishni ka perthei ka dap de ka jing ya pet madong ka perthei ka dap de ka jing bishar ka perthei ka dap de ka jing ya karensiar de ka jing ya kedeukti iwe yo lese kumno don na preng jongi ki ya keren sop ya keren ya bishar ya lorni iwe ken mau kata kam dei ka jing em ka ba ublai ukwa yangi ka jingwan ka jo Jesu Christ syakane ka perthai ka pen kan mau yangi baka jing ka de ka don kam tam ha ka jing ka jongi ki balong kinong bot ki jong trai jong yu Jesu Christ bat ublai ulale yakane ulong blai jong ka jing bat ngitip ya ublai ba ulong blai jong ka jing ngitip ba ublai ulong badap da ka jing tang bakam kot tang ka bangitip ublai upen pau dakikam bat kata ka ba ublai upen pau dakikam ba uit kalong ba upa ya lau jong kon jo dei namar kata kadau nau yones lai lenong dekat bakan reung yala lendet ya ketu dekat naba ublai ulait kata ya kaperthei kat baula aitino ya lau kon bala kamarwe pi ublai haba uit syam lakut tang haga basuong nga ya pi ko kon benriu nga ya pi
Henry ublay haba uit upen I deki kam bad kata kalong uai wat yalau jongkon balakhamar wei bau wei banget hau unom jatso Henry yo ya ka jing em bom chukot hato ka jing em jompi kalong ka jing em kabadap de ka jing isi iwe ya iwe hato ka jing em jompi yo bakalong ka jing em kabadap de ka jing ya pet makdong iwe ya iwe yo baka jing it kam yo jaka ha ka do no jompi yo baka jing it kam yo jaka ha ki yeng ki sam jompi ka jing khot yang I leng ba ka ne ka Christmas kalong kan mau bakan ne ka Christmas ka pen kan mau yang I bangi don kam ban yo ya ka ne ka jing it ban long ki breu ki ba ye habangi pule ka siti meneng kong koren lenong bakat lai dekot bakat lai ka Bible ka ong te kum ta ka yaisa ka jing nget ka jing kermen bat ka jing it kine lai Henry ka bak ham kong san na kine long ka jing it ngap ngan ye thu khana ye phi shisin ladon lai ngut ki riu pla kilawan poi shachevnai kanuksa kata mo kilawan poi shane shachevnai ki riu pla kinong wei ki ba phem itho na shuai nuksa ye phi kata banda kila poi shane shachevnai ki yeng hang thi hathem hang thi tinamar badai shenong gendong kumne te phi perkhat phi ong de ki briu ayu ki thi mo namar shenong gendong te mda khamdan ki briu ki ba phla ki ba wan ten dayo I riu phla te ngia keli ngia keren ngia mo kwa bantip dei mano te laingot kita ki riu phla bagata ka wei kalong ying ka ba marjan kalalait ban keren ya kita ki riu phla la keli bat ongko ba pia dei mano bat phimut ban yalek shano pikir teng kumno phimut ban yalek shano kita ki riu phla kila juba bat kiong wei ula juba buang ngakar teng ka spa wei ula juba buang ngakar teng ka bor bat wei uang ngakar teng ka jingit ti kita ki briu ki trai senong gila keli ki ong habakum ta phimut ban yalek shano kine baro ala ingot ki ong jit mapi napden jongi laingot yano pin jit yano pin khot lada pi khot da ka spa lane pi khot da ka bor ka buram lane pi khot da ka jingit tang ba phimla ban khot yangi baro laingot pi hab jit tang ka we bagata kalong ying kala perkhat da ka ngin yakhot yano ngin yakhot ya ka spa kat ne ka jing duk jing kerdo la ngi yo ka spa ngi la sok nengin yakhot da ka buram da ka bor don ha ka bor pilong ki badan bor de la da yo ya ka bor la long ki badan bor snow khan snow sarong ti nang ta kata kalong ying kala ya kelumar yano ngin khot hang ta la yo snow iwe ikon red jong kata ka ying la yo snow iong papa mai ngate ngong nai kata ka spa nai kata ka buram la ne ka bor ngate ngong tong yen ya khot de ka ching I te ki ong balai khon balai ngin khot de ka ching I ya to phim kwa se khon ban yo spa ita I khon yong em namar ngayo I maka yeng ka sam jongi om judon ka ching I mapi papa badi meiro ngam jiyo I bab ka don ka ching I ngam jiyo I badon ching I ang ne hayeng to ngin khot de ching I pa wong em pas ngap jar padang khna pam tip khot bet da ka buram da ka bor ba ngau rang ba abreu ngan long badon bor mo dep nang ta ka kemi kon kong em da ka spa let's say yok ham bet spa aro mo da ka spa Henry dei kon ni la yam dei kon non em nga te ngam sha khot bet da ka jing I te kim ban se baro arngot bar kemi bar kpa kilai ban jor yang yen yelai khot da ka jing I anda kila le kita kiriu pela la ingot kita kiriu pela ki ong phila de ban ya pen bet ya no phin ya khot ki ong hoi la de ban pen bet ya no phin ya khot ong kpa jong ka yeng hadin ka jing ya pen ini ka ba jor ba
ngimban se ngi habban khat da ka jing e mano badai ka jing e ale wan no ma phi se yeng jangi bat mar sen khat ya ka jing e kita baro arnot kila ya bot lang kila ya rong si kita yeng kila kali wa balai pat haba phi ong ba habban khat tang tang iwe te balai phi wan lang baro khat kum ne ong kita kiriu phla haba ka don ka jing e hang ta ka don ka spa haba don ka jing e hang ta ka don ka burom kelam ka jing e kenyo ka spa kenyo ka burom ka jing e kadai ka bakor dor tam na baro tina mar kata kata le se kilong yeng long sam jongi kilong yeng gi bam don ka jing e ai bagen ka Christmas kan pen yo happy bat hanga ya ka jingmot ka batmai manong trai kumama me mela e yangi ablei kumama la e yangi ya rap yangi nado kan ka arbosan tarik Desember ngin kot jingmot ya ka ban ya e no iwe ya rap yang atrai mangalaban e duat ikinong shon jonga kumama la hikai ka ktien jome bangan long badap daga jing e bana haba pilongi Kristan gi badap daga jing e ki wei haba ki pet ya pi dei hang ta ken kin yo i ya ga jing bhabre o Jesu hagalong ran yeng ga champi khat do e ga balai kan ne ga Christmas kapen kan mau ro yangi balada kumbala yathu mene ini perlok bala keren mene menstap layathu lupa ya ka jingwan long briu ka jau Jesu tilada ka jing yathu lupa ya ka jingwan long briu jau kam syam la fel denam dagi spa snam layathu lupa kam syam la fel kan nega Christmas kapan kan mau yangi baka jing ya tholupa ya ka jingwan arsin uji soro dalai kanam fe te kan mau namar kata haba ngirak he ya ka Christmas ngidei ro ban kan mau bau trai Jesu on wan pat sa jise banwan syau ya laki jong bat ka jingli ka bami ikalong ngilong gibala ready now ngilapan keren yala de lada utrai Jesu unwan hakan no kanu kapor ka Bible kang dan batep ya kasngi ya ka ayom ya ka por dan batep ulai ya ki dak bat kishen jong ka jingwan pat ka jo dei namar kata au lada pisura ke ka Christmas tangban kan mau ya ka jingwan ka banengkong ka bawan ha ka jinglong red bala khasing oj sam kulai lada pi kan mau tang kata bat lakut no shano bin poi habara ke ka Christmas dakan mau ro bau trai Jesu on sawan pan banwan syau ya lagi jam kam apostol lenong banengkong dekat bakat wei ka ong kila ong ruko orang ba Galilea balai pien kemet syabeneng une ujisu yau bala syemno syajarong napi syabeneng unwan haka jo garukom pim kumba pilayo iyo baula let syabeneng kiangel kila keren yau pat ba hagadoga por haulum olep hagapor bala rong no yau Jesu syabenang kiangel kila penbabat ong neu Jesu yau bala rong no syabenang unsawan hagajo garukom sasi senpat kumba pila yo iyo baula kiu syabenang unwan biang sasi sen dei namar kata au hapdeng ke jingra ke Christmas hapdeng ke jingle kemen hapdeng ke jingle snowba wat nam kelat katuroi kan sawa klampoi perkat balada pem syam pala penkre yalade lada pem syam pala ai jaka ya Jesu haga donot lese pi ai jaka ya Jesu tang na kesentur to wan syadonot trai Jesu tang nagasentur
kathok te kesentur kaong hana don jaka hadonot jonga enda ujisu umut banuan ulap bagadonot ka khangtala la sya thok namar ba tang na kesentur tuan hadonot tra jisu don jaka hadonot jonga ruai klem da perkat daga bathok daga syukur yo jisu don jaka hadonot jonga wat undong buat uyang kenriang hasurok uruai tuan sedokno tra jisu don jaka hadonot jonga wat ai ba manga bat mapingin long komta Hendringin da pli ala ka dono manong try lada ki mersiang ki don ki krem ki simbeneng lagi jakari try yame ka don ka jaka ka bakerpang balapen krek kerpang na ka bentajong me bat kata kalong haga dono jong atrai lada don jaka ying basa syatai sya Bethlehem try hang ne hadono jong ate ka don ka jaka wan haga dono jonga trai ngapdiang yame haga dono jonga dei enda ba pilale kumta pilan nangken ban pen kre ia la ka jong ka jingem ban pediang ia ka Christmas ka basisha ka jingruai ka balai phopra haga dekot ka basau ngirwai kini ki kentin ki baong Jisu nang penem na beneng unwan bayang por ginang jan kem slam show kalaban long sibet don batep kalaban long lasai kalaban long hadin shibnai sisnam arsnam don batep por ginang jan jengkolar ginang bang ginang tiang ginang sngam ge jengkolar jong belai ngan sayoi na beneng un hiar bayang namar jonga un hiar beang nang tei na beneng om dei namar jongno un ban syau yanga banga ngan yo lek ban long lem rengkat bat ukum baulaong bahaga bangal long manga piro pila ban long ublei uye je pi ko ka kenhon chebna ublei uye je pi yang skam haga jingat long ginong bot basisha jong Jisu penpau ia ka jing em Kristan ga basisha da ka pin long gi badap da ka jing da ka pin ai jaka yau Jisu haga donot jompi wat julong Kristan tang naga sentor wat julong Kristan tang kanam henrei da long kanuksa babha bat ginong bot gi basisha ki jong trai Jisu kumta ken anda haga bakut lani haga sngi bishar unong wan pi ki bala seus ba wan baga bangalong mga piro pila banlong lada pisulong Kristan tangganam haga sngi bishar unong ngam itu ya pi ki lek no nanga pi kinong lek bamang kat no kan long kajing yamba lara kajia kabakum kata tongin peli ala kadonot kadai kasngi Christmas kadai kasngi kabakarpang kabangin ai jaka yau Jisu kajing em jongi ublayun kerku ublayun yarap yangi nganam keren Islam kala abiang katdo namar ladang keren palat Islam bon na pedeng jompi pimdei ki balik school banang basta pinam la ban bat jingkan mau kala abiang katdo bat scam ya ki ai barok ki bala pensngau hapedang jompi kene kapor ting akwa bangin ya duai lang mo jaman ngien ya duai lang ha kene kapor bat shwa bangin ya duai lang ka jingkot ka jonga ya pi kalong kumba pila yo ngau kumto kumbala pekeren la ya lap hapedang jompi te duai na ka bentah ya la de kumno pila ya leng bagini kisngi ki por gisnam ki bala lek no pla ya lagi pop pan ma pi ki pop hakmat jong bele pli ya la ka dono pediang yo Jisu compare ki ying ki sam jompi le se ki don hapdeng ki jing pat jing pra hapdeng ki kenrom kenram duai bat khot yo Jisu madong trai ya lap ya rap ya nga ya ka ying ka sam jonga ngin yo mat
ia ka jing pen thamai bor jong me sa chisen te tong ni sim mentalang baro nagal yang jongangan duai naga benta jong pi bat piru duai naga benta yala de bat ni duai lang baro khoi ken tong ni duai ai ngu ia me ablei ko pa jong yu ba benang namar ke ka por ka bakor dor ka bela penio agi ke ka janme ngila abandon ha ke ka yeng ka bakantang ka jong me ngila abandon ablei ke ka jaka ha ke ka kenun hang ne ha chebna dot melaya lam yang ablei bangan yo banwan yo kejat hang ne sa sisen ban pen ngau ya ka kubor ka jing sisa jong ka tien ka jong me ot ngala keren ngala pensengau ngala ya tu ya ka jing sisa jong ka jingmot ka ba sisa jong ka Christmas ya rab ablei bagini ki kentien ki bala pensengau ya rab ablei bagini ki kentien ki bangala keren ya rab ablei bagini ki kentien ki bala pensawa gini kapor yen long uk nam uban nep uban dung uban ngam uban peilang ba ya ki donot ki ba yale persya ya me ablei bagi laban peliwang ban ajaka ya me haga jiem ka jongki oile segi don hangne ablei ki bom judon jing sok haga men sem jongki ki bom judon ka jing it haga jing em jongki pada kilong yeng kilong sam jongki kidon ki ba yam kidon ki ba thang kidon ki ba pajok not kidon ki ba kenram ka yeng ka sam ablei ngat wai ba menirap pendai ke jing sisa balang ba ke kubor ka ktien jome kini oban ai jaka ya me haga donot ka jongki ngadwai ko pa yarap ru yangi bahabangi ken mau ya ka jingwan long breu ka jauji sukres ngenem klet ru baka turoi kan sawah banwan hiar ya ka banwan shauno ya lagi jong bahaga ba melong mame nangiru ngila banong yarap bagi laban ya ipan kre ya ka jong ka jiem yarap bagi laban masenda jome hagi por bang tuai bamente song ya ke kenun chebenai da ka jing it belai ka jome tuai bamente song ablei ya ke kenun da ka jing it ka jome da ka jing ya long ka wei ka jong ka ba hame ke tuai men bat scam ya lagi jong ki kon jome bangat tuai na ka benta ka ka snong baka gospel kanang job ya ki ba bon ki men sem ba ka dor bat ki long yeng long sam ki ba pat pediang ya me ko Jesu ki yo ban pediang bat ban itu ya me melong undong pendem melong undong spa melong me try ki try berus ki se melong belai chongki pediang pa yang ikum da ka bagi lai ya ngo mes ngau ka chingwa na ba ha ka kerteng Jesu Kristus